khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla ïa uba la tip kyrteng kum u Amos Star Tongwah na ka shnong Nonglang, South West Khasi Hills, ha ka janmiet jong ka 11 tarik u Nailar u la ujor da ka ijahar pyrshah ïa u Vicky Kharkongor uba dei u pulit uba bat ïa ka kyrdan Sub Inspector jong ka thanat Mawkyrwat. Katkum ka jingkynnoh la ong ba ha ka miet jong ka 9 tarik u Nailar ha ka por kumba 9 shiteng eiei, u Vicky Kharkongor khlem da tip ïa ka daw la wan rung jubor ha ka ïing jong u Amos Star ha ryngkat ka jingbuaid bad u la shoh bad kura ïa une u samla na bynta jong ka met bad ka dur khmat, tang namar ba u don lang bad uwei u bahaïing uba ka tnat pulit ka la thwet ban kem ïa u. Shuh shuh la kynnoh ruh ba u Vicky Kharkongor u la byrngem byrsit ïa une u samla da ki ktien kiba khor bad ym tang katta, u la ktah kti ruh wat ki para marjan. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ki bahaïing u Amos Star ki la pynrem ïa une u pulit bad ki la kyntu ruh ïa ka tnat pulit ba ki dei ban kem bad pynshitom ïa u. To na liang jong ngi ka ïing ka sem, ngi paw ka jingsngew kyndit bad ruh ka jingpor ka jingsngew khia kaba ïadei bad ka jingjia ka miet 9 tarik hangne ïing jong ngi ba wan pulit wan ktah kti ïa une u para. Ta ruh u pulit ha ka jingbuaid namar ba wan wad ïa uwei u briew, bad hadien ba la shem uta u briew ruh ba ktah kti ïa une u para bym tip ei ei ka duk ka dang, ka khlem daw. Te ngi kum ka ïing ka sem ngi sngew ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong u pulit. Namar ba kane ka pyntieng pynsyier ïa uwei kynthei khyllung ruh kum burom shu wan ban kura ban kynjat kumne kumtai, te ka long ka pynsngew tieng sngew syier ïa ngi ki bahaïing hasem ruh. Te une u para jong ngi ba la shah ktah kti, mynta ngi la buh ruh ka FIR pyrshah ïa une u pulit. Te kaei kaba ka aiñ ka dei ban leh, ka dei ban leh, namar ba u briew ha ka jingshisha kum u pulit u dei u nongïada, u nongpeit ïa ki paidbah, ka jingbit jingbiang, ka shongsuk ka shongshngaiñ ha ki mang sahlang. Hynrei ba un leh kumne ka wanrah pynban ïa ka jingsyier, ka jingduh jingshaniah ka jong ngi kita ki briew jong ka aiñ. Nga shu ïakynduh ïa utu u kynbew la jong ha jaw. Te nga ong hai wan. Wan kai na ar nga o wan. Ïaleh kam ïa nga namar ba nga phah chna sniuh. Te nga khut ong hai wan. Te u la ïa wan ar nga ne te kyndit kyndit shu ïa lar de te pulit. Shu ïa kyllei beit ïa nga ong dei no u Mos. Te Mos ong nga ong dei nga, te u shu bok beit ïa nga. Shisien bok te u sa bok sa uta uwei, uta uwei kynbew nga, nga kan re nga wai ïa daw, dei la daw ïa u sa bok. Hadien shuwa bun mo jua u dang bok ot ïa nga sa shisien bok. U sa or wan chah na kata la nga khlem kan re daw ïa u. Ka re ïa por wa bu nga khlem chir tamare la. Chung mi me chung ki chu ong dei por 9 shiteng 1 baje. Ki arngut, uwei phong uniform, uwei phong uniform re. Por ïa wa to pulit bu phong uniform la sma, la sma chat. Chi chi na ma bu ai. La to uwei dei nyu kan re ma deng mas. La ta shu i bok ba ïa to uwei ki shu tan, ïa na. Nga ki shu ong ong. Me wa ong. Phi ïa chait lum arne de la kan ong ruman re ruh ïa de ho. La nga ong nga kan re ong de ruman re a de ruman ong nga kan re ïa tan mar de kynbew la jong che chait ïa kai ngun te ho man long rat bun ïa chait ïa ta de nga kan no. Ma nga dang kynduh tan nin no bro shi lockdown shu kynduh rat ne. Nga la beh sngew chitom ni nga ni la wa ap lang beh put a chikur ni nga la. Te nin de nga pat sngew re la. Ni miet nga sdang sngew ha. Di na mynta spi nga ïathuh ni kynmen la jong. Ong di pat medical check up no. Man mai kata mai kata lei de. Di mynta. Nga dang shong kai ïa u ha ka pam la jong. Te u shu ïa beit. Nga sngew dei bat thap bat thap ka mut. Nga tad la kulei tak te shuwa. Sa kulei dan hanu kata tu ïong Amos. Te chi ong kane ka pynjang ho. Ta te mar tad ong ta. Wira ni wut wut. Ta ta sngew de. Tum jran, tum jran de. Kan ki leh de. Ti rat la jong ro. Ki wan na ju. Wan wan de nga chong ar pynmen. Te nga khie nam step. Wan saja, nga sngew te ka bet. Nan ïa ryndang ong ka tang daw. Ang ka beh rung ja bha te. Ki mut tu nong sai de la te bu thap ki pulit. La kulei ware yore chong thap chwa sok len hati. Hap pynrem namar khlem daw khlem nia nga chong ïa la jong nga khlem hala ware khlem en huri hura ware. La tap chong beit la jong la tap chusngew de. Bat thlait bat thlait de ta nga de nga. En ka yong sngew bla ïa la jong.